Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shnong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Shnong Khweng ka bahapa po put sam jaga Riboy district. Kala syaklin shop ting aka jingpang klam COVID-19. Hakini kindiat sengi kibalalet nyo. Bat hakini ka Shnong menta kidan hadu saw ngut kibriyo. Kibalay bet yakini ka jingpang. Katkum ka jing thu jong orang ba Shnong uba pi jalong. Hakini kindiat sengi kibalalet nyo. Kidan hadu lai penyongut kibriyo bet yakini ka jingpang. Bat hadian bagi nong tere jong nat ka koi ka kya kila le ya ka RT-PCR test hakini ka Shnong kila lap syuk bagi dan sa nyongut ki Nongshong Shnong kibalay bet pateng yakini ka jingpang. Kat hadu menta ki Nongshong Shnong jong ka Khweng kibalay bet yakini ka jingpang kilong hadu saw ngut bat na kini kidan pat salai ngut kibla kham Shitom jer ha ka bala penkit no eki sha hospital banyo ya ka jing sumar.